Namar ka jingkhang no apo ka jela asam ban bam ya kadok masi. La ban hiar dor aspa si kilo hapo ka jela mekhalia. Namar ya ka baha jong kinong asam la haban phet tat tamangi. Kumbangi ji phet ikeduki marupikar kibalakhang ban ya syakiwe ki jela mak. Kumjuru hakacu kapor kalak ban kiudor si hajar tengkah. Lada ka asam kam syasyu ban supply masih sapo ke jalan Meghalaya. Namar yaki masih ban syodo hapo asam ban Meghalaya lawan ra na jala West Bengal na Bihar na Uttar Pradesh ban na kiwai do ki jala. Kumta ki masih ki ban poi sa ke jalan Meghalaya kin ha ban yai lengba ke jalan asam. Syubu lada ka jela asam kam syasyu yaki masih ki ban poi sa Meghalaya lengba ka asam hangta ka dok masih hapo ka jela jongi kan sakiu dor laisha sausha ban ya ka dor ka bamenta handrai ni kerman baka sorkar jongi kan thau kilat kilenti baki masih ban syodo hapo ka jela ka jongi kien poi suk klam ka jingsha penthut ka bama menta ka dai la se kani kadai ka jing terai kam napo ban jar jong kini ki Hindu lani ki RSS namar kini ki RSS ki thumu ban khang sundan habar o ka wai kari India ban syodo ya kamasi kendiat ngin yapet ka ka daw ban balai po ri India la khang ban bamdo ya kamasi hoi kumju kiwe kiri ka perthairu kila persang bat kidon keju ka jing thumu kam tam itu kiri kiba kambon ki Hindu dah kadau ke bakongsan ban khang no ban bamdo masi kadai namar baki niam Hindu ki ken baka masi kadai ke bakoi ade tharai ki pun suman kasmi ki pun syong hasofa mo lada ki ong baka khoi kumta la khot yaki kita ki gau mata ne kamasi kemi kumta ngisku tu syai kiba khang ban bam do ne ban peniap iki masih kidai kiniam Hindu kumbangi juyo i ha kini ki khendiat benai kitu ki RSS kiba phongjan kum ki rongso nyam tra ki ya stem hin keleng ki state apo kari ban yalap ban khang persya ba kamasi kamlong kababet bangin ya bam do nomar kadai ke bukhut kadai ke kemi sirukom ngasno thamula kumno kat ya kata ka kemi ke bakhut dan ya kata ka kemiru ladalek tang hapo asam kini ki masih ki badai ki kemi joki ki yayang ki athya ki surok klaming klamsam nalar kata ka jingrai kho ka jing jaing ka bamru bon ki suya bam daki plastik harus surok ka umro kisuyadi itu ki kiba jaklia napo kanala nangit kini kidai tang kicing ngejbit jong kaniam Hindu lani ki RSS kumta ngimdai bansu ngejbit no lada ki don kiba pensaya pi baka masih gadai ke kemi lani kata ke bukui kamtam kiba sa sabar topat scam ya ka jinget jong pi halah kasih kabangidon kam ban penkrek menta kalong bari masih no shibun namar ba kan poi kapor lada ka asam kam syasyu ngin ya su ban bamdo masih kum baju jaman kapor ka asam ka junyon ben ka juken ben ye ka jela ka jongi ha ki babon ki benta kum ka bakni ya upot usam wat ban peniap ya ki breu ki badai ki paradok ki prasnam jongiru kem salia kumta kala ban khang sundan ya kamasi ban poi sa Meghalaya bat ngimla ban lai namar lada ka asam kala khenbe an ban bamdo masih ban paniap ru kumju kumta ya kinong supply ru lati kena bakan syasyu ban yad lengba ka asam ban poi sa ka jala ka jongi landi kiwe ki ban ki jala kibadon sa kanika time not yes kajungi khaddu yawai tang bantip hakajala asam menta chief minister udai uhimanta Vishwa Sarma badai naka parti BJP kumta ko ki paradok ki parasnam
ban like da kajing syak sensar don bor hagi niki Hindu niki RSS hapo ka jela jongi kitrai muluk ki kwa ne am paka parti BJP kan yo su thiet hapo ka jela ka jongi sai jubab ma phi kata ma wat kelat ban like temar ki dunama ki balat ya ki video ki jonga kan ban on ki ba subscribe lay kala duna sebab palat toh kaya kata kasyong ha kajing sobit kajong pi namar ba ngaplak ban pun bor mo den re lada pem piklat ban subscribe dan ban like nyon nak mentai iaitu i batho ang tu like bat nyon ang tu batho subscribe ngasupan kan mawe kata ngam de bang pun bor mo namar ba kadai kajing slow mensim kajong pi ti kani ka video mata kala kut tang hang ta ngam kwa ban kran jengai kran jerong luar nah ting tapi kini ki RSS toh ku boleh sibuan dia kapor jong pi